kat banang mi kisngi lanang jelai kijing sniu kam tam lei kijaka kibadai hamot fran ter sadu umsosun kini kijaka kidai kijaka kibla jelai bha drox hadu bakia kisirin injak la subrat pathar saki madan madia kilentiya kilentiyang kijaka thanyut ane hakina laru kumju kane kijing brat pathar ya kisirin injak drox kalong ke aba ap jingma ya ki klung khna namar ki klung khna ru kila ban itu u uni da ka jing itu jongki ba udai ta u nar inject drugs kamot ba kan bu jingma ru ya ka jingmut ki jing khat jongki wat kan lam ru ya ki sya kata kalenti ka ba ap jingma namar kila itu lupa ba udai aba ap jingma susu kadai na ka benta ki khna ki bom sem latip la udai tiara yu kila ban sim kila ban lekai kila ban penon kam hak jing lekai jongki yo le se na pedeng kiba penon kam ya kini ki inject drugs kidon ha ki jing pang kiba per te kumta kan ap jing ma ka bakraw ya kitu ki klung khna kiba om tip nrei kila pat ban lekai ya kini ki nar inject